Kata gade ke jing shisha habang iyo Jesus Christ. Kabamut ngilayat ya ke jing shai, omla ban buri ya kata ke jing shai, na marsi sin bala shai la shai. Omla ban buri ya kata ke jing shai. Tading ta fila yo Jesus Christ, pio ke jing shai joge jing im, nganget ba ke shintur ke jong pi ke jing im ke jong pi, kanom sange ban yat ne ban le ne ban long kata ke jing shai, na ke benta ke perthai. Sai sin mene ke por mentanga. Ai kublei fi wepwe baro ki basngap ye ka kubor ka por ka bamenta bat nga ai kublei fi ha ka kerteng ka batiang tam ka badon bor tam ka jong Jesus Christ pasal isien ni ka por ngi ngap ka ktin ka jong blei ayu ba ka ktin ka jong blei ka don ban kren yangi ha ka step ka bamenta nga kwa bani kai na ka ktin ka jong blei na marakat bangin ang yo sngo ka ktin ka jong blei kata ka nang ai jing sha yangi bangin ang laban sngo thu ko no bangin im hakani ka perthai kum ki banget ki jong Jesus Christ. Tading ta hakani ka por mentang ka kwa ban pule na kani ka gospel ka jong Matthias kani ka nong ba san ka khot ka ba khat sao ka ba Jesus ong kum ni. Wong pipi long ka jing shai ka perthai. Omla ban buri ya ka shnong ya ka balabu halor ulum. Jesus ong pipi long ka jing shai jong ka perthai balai bu ong pipi long ka jing shai jong ka perthai ka daw ka long habang iyo jing shai jong ka perthai. Habang iyo uji su ruang ma wang ngalong mga ujing shai jong ka perthai uji su ang na wianes long bapran it khot khat arong onda gum tau jisu le thu khana pat haki uda ong ngalong ujing shai ka perthai uta bon but yanga onom yat ha ka bodum henry unyo ka jing shai jong ka jing im uji su ong i ka ta wang pi long ka jing shai balai pi long ka jing shai ka daw ka long haba pi pediang Yau Jisu ke jim ke jong pi piok pediang yau jing shai namaru Jisu ong ye kata wong along mangau jing shai ke perthai uta wan but yang a unomiat ha ke bedum henrei uyo ye ke jing shai jong ke jing im tading ta bu yo ye ke jing shai jong ke jing im ke bamut ma uru ulong ke jing shai jong ke perthai tading ta habang ila yo ye ke jing shai ngim de ban le riudum de ban yat ha ke jing dum ring atip ye ke ne ka wei ladang ila yo si shai ke jing shai mla ban buri ye ke jing shai ni ban tap no ia kata ke jing shai da kata ke shang Henry Kibreu ki bampat yo ia ke jing shai ki dum bat lada ki le shai kat no ru ki sai ha ke jing dum kata ke de ke jing shisha uno breu bala yo Jesus Christ uno breu bala yo ya ke bor ke jong Jisu ke jim ke jong u bala yo pediang yo men semba khot onom yat shu ha ga badum Henry ulong ke jing shai but she sien bo yo ita ke jing shai omla ban buri ya kata ke jing shai kombau Jisu ong ya ne we omla ban buri ya ke snong ya ke bala jubu no halor ulum moi ka habala dan halor lum la ban buri ta ke snong boruang lemne kim juk thang ke sharak ban ban bu ka hapo ke shang henry ha ke ding penyang sharak barkong kumno henry ha ke ding penyang sharak te ka penshai ya baro kiba ha ke ying tu penshai kum ta ke jing shai jong pi khamat ki brio bakin yo i ke jing le babha jong pi bakin yo yaro ru yo khpa jong fi ubah beneng kata gade ke jing shisha habang yo Jesus Christ kabamut ngilayat ya ke jing shai omla ban buri ya kata ke jing shai na marsi sin bala shai la shai omla ban buri ya kata ke jing shai tading ta fila yo Jesus Christ pio ke jing shai jong ke jing im nganget ba ke shintur ke jong pi ke jing im ke jong pi kanom sange ban yat ne ban le ne ban long kata ke jing shai na ke benta ke perthai tading ta lada pidon ha ke ying pilong jing shai pidon ha ke jing trei pilong jing shai pidon hang no ha snong ha thau nang no pilong jing shai ba ki buri ko pe pi kini i ba ka don ke jing shai ha ke jing im jong fi ha pila yo jing shai ko mga ong mdei shu ban le riudum mdei shu ban dan ha ke jing dum ne ban le ki kam jong ke jing dum na maruta bala yo si shai Jesus Christ upin si sha bo long ko mo Jesus Christ tading ta pio ya gospel pio yo Jisu pio yo mensim ko pio igen ke jing shai pilong jing shai ru ya ne ka perthai tading ta pi pla yo Jesus Christ am dang ka tien ke jong pi rei lengba ki kam ki jong pi kam de ya ka kam ka bahe rei ka kam lesi ka long ka baret ru na ki baret tam pile igani pile ka tai pa ki bri ki pet yong ni breu idon ke jing per kam dan shu ka ta ke jing sriem ba ka perthai pim long shu breu jong ka perthai rei pila le ye di ai ki ba ka perthai ka i ba pidan ke jing per ba ka dan ke jing per ha ta ke jim ke jong pi pidan ke jing per ha ta ke jing long ke jong pi
Tading ta bagi long ki khon ke jing shai nginum ya chu aga jing dum. Tading ta kwa abang fi ne ke sngi mamanta la filayo yu jisu u jing shai jong perthai filong jing shai ya ki wei de. Bun plat ki briu aga ne ke perthai bu ya ke jing dum wat de kita ki balkam ya le bagi long ki kristan. Dai de maki ki ya ke jing dum de maki wen ya ke ki bor jong bomman ne ki ya sha ke ki jing le ke ki bom ya dei bat ke tin ke jong blai. Ki dang le dum ki ya ke jing dum renga kwa badong i pi. Lada pilayo shisha ya ke jing shai mdei tang pi kam yel de pi de ki kristan hendrei pi long shisha ka ta ke jing shai komba u jisu ulong kom taru pi long u jisu ulong kom no u jisu iet yi nong pop kom ta pi ru pi iet yi nong pop tading ta u jisu le ayu ule shibon ki kamba pi ru lada pilayo ya ke jing shai pin long ki nong le kamba but tang gata hendrei mdei tang ki kam ki ba crowd ki ba plan hendrei wa ke jing trai ke jong pi bagi to ki ba ai kam ya pi ki i ba pi don jing apher ba ki wei pat ki nong trai phim im kum ju phim le kum ju pi trai hok pi trai bha ya ta kam but pi le hok ya ta kam bo to malik u ba ai kam ya pi u pe ya pi ba du i ba pi kam ya pher ban ya ta ki wei pat ki nong trai namar phim ju shim ya ga no ka por ne phim ju tu ya ka por ga jong pi wan biang por phim ju one slam le ne phim ju le Keloi ru andrai pi biang i kapor ne ki batrai sarkar ne ki batrai kano no ka jai kam kadon kum ta ba phim ju tu phim ju thiam phim ju shim ya kano no ka tiar ka bam dei ka jong pi bun ba ki briu ngai sngo ni ka si don we ba u le ka ta ka kam bu trai u mystery but u le ta ka kam ba ula kum shim ta ki tiar ke ba mutur bu nyo jing men toy hadin nang ta na marba ka don ka ta ka jing pen kendo aka man sim ka jong o ula lek pan map yu tam malik ula be kam sunan yu henre ula im ka jing im ka ba shisha wong ka bhai nga bang sha be kam na marba belai bangai thu ya ka jing shisha but hadin ka tu ni por ulik pan kam biang na ni malik wa ai kam biang yu bat man taw la trei hok bhai ta ka kam but malik ula shania bhai yu ta gidi kita ko aban ong fi ni ka sngi ka bamanta la daw ubriu yu i ne ublei tu yu i badeng ta ka wei puai ka jingle ka jongi ngi haban ai jing kenya khamat ka jong blai ha ka wei ka sngi tadeng ta la long ka bari ne long ka bapau ne ka long ka kumno utrai unshim jing khen ya ka wei puai ka jingle ka jongi tadeng ta ko aban ong fi ni ka sngi adangi la kam shai la dem ngi long ki khon ka jing shai ai ba ka prathei kan yu i ya ka ki jingle ba ha ka jongi badeng ta nga ko aban ong fi le ba ha do ka ta ba wat kita ki bshule ba ha am kin da lengo ngan namar pi le kam ha ma pi bani kita ki bale bha tadeng ta namar phila yo yu jisu phila yo ye ga jing penem phinang le kham bha sho ye ki kam gi jong phi ba ka prthei kan yu i ba phi de shi sha ki khon jong jing shai ba ngai tran kar khu phi ngai traun ai bor phi ngai shi sha un pen sla phi do men sem ba khot ba phinang long ka jing shai ba phin ai ka jing shai shakita ki badang dan ka jing dum shakita ki bam dan ding shakita ki ba lip ding phin kan tha ka ding ka jong phi ka ding ka jong men sem ba khot ka ta ka jing shai ka jong blai ka nang wan ru ha ka ji im ka jong ki ba ken yo tip yo jesus christ bo dei shi sha un nong penem ki badang ya ka jing dum kim pdiang yo jisu ki badang ya ka jing dum kim ngai tau jisu rai tang kita ken ki ba yo ka jing shai ki da shap tieng ru yo jisu tadeng tang nget tran kar khu pi leng ba ka ni ka khubor leng kot aga ni ka step ka manta to long ma pi ka jing shai wa nom buri la da fila yo ka jing shai ka jong trai la da fidang buri ka mot fidang dei ya ka jing dum la da fidang buri ka mot phim pat yo shi shai ka jing penem la da fidang buri ya ka ta ka jing shisha bat ya ta ka jing shai phim pat de gi khon ki jong blai blai kar khu pi ka ni ka por manta ko ban dwai na ka manta jong fi ka ni ka por manta ni dwai try ni ka por ai ngo ime ko pa mai ni ka khubor ni ka step manta go try bang yo sngo kon rat ye ji kai ge jong me try ma ong ngi bang long ga jing shai ma try ha bang long ga jing shai ngin long shi sha ga jing shai om tang mi shukam hen re begina im shi sha gom ta ngin long shi sha gom ta man ai bor ki khon gi jong me ha ba ki yo ya me ki yo ge jing shai ge jong me ki yo ga bor ge jong me ban tang shan bar begina long shi sha ga ta ga jing ger khu bagina long shi sha ga ta ken ka jing man to ye ki wei pat ki benang dan ka jing dum ka dwai ko try ta ki khon gi jome ta gi le ka no ko bosniu kin sange no ta ka kam sniu ta gi le ka no ko try ka bolong persha ka man jome kin sange na gi bagum kata pa try kin ya ka jing shai kin long ki bro ko try ki ba kloy ban yarap ye kita ki bedan kam ye ka jing yarap la da ka jing tray na ki kam ha ki office ha ki school hang no par gi ba kloy shi shaban ai ban volunteer
ya ka GM ke jongki ya ka ta por ke jongki na ka banta ban long ke jing kerku ya kita ki badon kam dwai nga kerku ini ki kon ki jome kin aru ke gospel kin long ke jing shai tang ka ktien baki kren ka kam baki kile ka kren kam jam wat ya ka ktien ka baki kren dwai nga kerku ya fin long ki nong le fin long si sha ki nong le ya ka ktien ka jong blai tang ki nong yos ngau fin long si sha kita kin ki nong le tang kita ki basukam yela de dengan dwai nga kerku ko mapi kam kum taru ka kam kan long ngadawai ngada kerkui pi kerteng ke jong Jisu pin long ke jing shai fin teng shine ru na ka manta ka buram ke jong trai ha kerteng Jisu ngadawai amen but amen try nang ai bor fi nang kerkui fi nang le ki kamba ke jing jong pi ngai dum da ka sngi ka tien ka thli ke jong pi ka kala ke jing long jing im jong pi ka kala ki kam ke jong pi ki kala ba ka perthai gan yo i ba fi dei si sha ki nong bot ki jong trai ki bot ya ka ta ke jing shai ki bla yo ru ta ke jing shai ngin sei sham biang la shai ke sngi try kerkui fi ku bless you amen